Kalong ke jingkmen ke bakraw yang ban wan biang shipi lembag tin ke jong play. Kalong ke jing sngongu yo play ru ban perkhat shapang ke jing kraw ke jong u. Ha ke jing dai bag tin ke jong try. Namar ngayo I na ke Bible bag tin ke jong play kalong shisha ke spa ke balaburi. Kadai ke bangim la setiai ke bangin ngamlut si ke jing jeliu jong ka. Bat khamtam ladangan syukran baik nang ne ban perkhat shapang ke jing kraw bag jing mayan. Shapang ke jing long ke jong play bat shapang play. Ni ki priu ngim sngo tholut shapang play. Hari ngi ai ngu yo play ba wat lakat tar u play ula ai ngi ke ketien ke jong play. Ka ba ula ai hangi ru ia ka ba ngi don ka jingla bangin pule ka bala dangi wat yo play na ke ketien ke jong ngin sham ia ke jing sngo tho kat tu kat ne shapang ule play bukrau. But halol jong kini barok ki bangala kren shafi nga kwangan kren biang shafi haga jing dai ban umensi mu kho jong play. Namar haga jing sngo tho ke jong ashimet. Naka jing duai bat naga jing shikrit play ke pamala ke sngi nga sngot ho haga jing dai jong abat ke jing hikai ke tin ke jong try ba hagini ke sngi ngi yo sngo shibon ke jing hikai ngi tip shibon ke tin ke jong play dan shibon ke bakrani ke tin ke jong play ke bakalalong ke jing khu ke bakraw ke jing im ke jong fia ba pisngap mtai tang yangan re ki wairu re ngasham ba alhamdulillah ke jing hikai haga be dai bat umensi mo kho jong play. But nga kwang anong ifi hagini ko por haga jing shisha yo mensi mo kho jong play la dai ban hikai ba hagini ki sngi ba khatdo namar la rangim don yo mensi mo kho ngi don haga jaka ga ba ma kata kata namar kadon ke jing shukwar ga bashir khai hagini ko pertai. But nga la kran ifi hagini ki sngi ar license pang mensi mo kho but nga shambak ban hikai yo mensi mo kho kalong ke eke ga bajileo kalong ke eke bangi dan kami ga banda yo jing shai shisha na mensi mo kho. But ngala persang ka bani rap iki bubun but daga ni ke jing hikai ngai kalalong ke jing mentoy wat ada ngam ong ba ngala la bani kai lut ifin rekat kabala ngala persang ka ban hikai fi yaki kat tu kat ne ki nongrim na ni ke Bible haga jing dai baru mensim ko menen ke singi ngala kran japa mensim ko unong ya rap jingi but ngala pen ifi begidan ki area haga jing im jingi ke bangi hap ban pediang bangim la setia ya ka ban snot ho ya ublay lani ke ketien ke jong blay lada mdai daw mensim ko jong blay fi ila dangan yalami fi ha ke por ke kwa ngan pen ipat ifi na ke Bible bala na fin puli shapang ublay uong shai na ke ketien ke jong haga kitab Isaiah kala na ke besan pusan na fin puli na ke khat ke bapra bat ke khat ke bekhendai uong namar ke jingmut jong akim long ke jingmut jong fi limni ke lenti jong fi kum ke lenti jong ong try nabarkat bagi benang kilong khamjurang bani ke khindau kumta ki lenti jonga ki khamjurang bani ki lenti jong fi bat ki jing mut jonga bani ki jing mut jong fi kata kata ke bang akwa ba fin snow thu shai ngakwa fin pediang ye de ba fidan ke ni perthai baru blai dan sebenang bat ban snow thu jipang no blai de ke jing mut briu de ke jabieng jingi ngakwa nganong fi I jabieng jingi ide ibo blai thau but apa ni ke jabieng wala lagi scientist ki batai bangila ban perkhat de ke jar telia ke sisen perkhat ada ke mau ban perkhat pat shapang unu blay bu krau u batau ye ke jabieng jingi ngimla ban perkhat yo blay de ke jingmut jingi namar u blay u de kenen chai ke kitab Isaiah wang ki jingmut jong blay be ke jingmut jingi kim ye dai udah ang shai wang kat baki benang kilong khamjurang bani ke khendau kumta ke lenti ki jong blay ki khamjurang bani ke lenti ki jingi bat ki jing mut ki jong blay ki khamjurang bani ki jing mut jingi na kata daw ngakwa ngan ong ifi topin rung se jaka bapin pediang lani ngan ong da ko ki ktien ngin don ki jing sngoret ban ong try ngamla ngan sngo tholut chapang jame bat ngamla ngan tip lut chapang jame kat adu bawa Paul ubriu ubala persyangi ka ban yo ega mau bala persyangi ka ban le kat bala ban tip ban sngo tho chapang blay uni ubriu adian bula ya lo shakri blay ban ulo sngo tho jibon chapang blay ha ka khat do pin lap ki jing pha jong u chapang blay wang ne ngan puli le ki siti ki nongrom na khat wei kan khat ke lai pulai lai pisau wang ini kitien a ka jing chilio ba ka jing kan rai spa ka jing start ba ka jing tip blay akat no ba ki
kita ki jingkut bisa jong uki long ki bamla yitso ban kita ki lenti jong uki bamla buat so namar u eu betip ki jingmut utrai lani u eu balang unong ya sela lembat u lani u eu ba ai shwa u ban ai kliang ha pat hauta hadu kata wab supol uhikai ba hadin ba ulawat e jing krau jong jing long ba jong blay usnau tho ba haba uhikai ke tin jong blay ban seban ong ini tin hadu kat no ke jing jilio ba ke jing kendrai spa ke jing start ba ke jing tip yo blay na ke ta daw ngai yang nang ne ba kwang an ong fi tungin long ki brio ki besnau tho bala na pi snau ret pi wan show blay ban wat e ke jing krau ke jong blay ngakwa ba pin snau tho bala dangi persyang ban tip yo blay de ke bor jingi ngin poi ke cakap ke be ngan pen ifi ke khot bible ba new brio absu pol ulala i ke ban hikai ngi pi pulin ke siti ki karen ke bening kong nang ke bening kong ke khot ke bar guai wang namar ba ke jing start jo play kata ke pert heidala ke jing start kam shimla itu yo play kata ke de ke e palat ke bang kwa ngan ong ifi ke ni kisni ba ke pert hei kamla ban yet da ke jing start jong ka sapang play namar bahaga jing start ublay kita ke pertai dalaga jing start kam shimla itu ublay ula ibet badaga jing ibet jonga jing alap ban pen emi kita ki bangai badai na kita kadang soong ifi yau ni ublay ubala tau yang apa de pi ubala ke beneng ke kendau bangin la ban snau tho kumangala de ong ifi nang tai na siti sigi hebru kal nang ko khat wei khot ubalai badai de jinget ni snau tho sapang ublay nga duai men tag sngi ba habang hikai jipang munsi ma khoi nga wan rai ge ne ba pin sngo tho ban sngo tho ye ge jing mo jong play ban tip yo play ba ban sngo tho ye ge jing long play kadai ka ba kata kata de na ka dau nga kwa nga ong pi mi ai ngo yo play bo play ula ai hangi yo munsi ma khoi jong play ngan pen ifi ge ne ge por let's see ge balang simple shwai ge bang ya chkhmat ban ai ge point sifi ha ge jing dai ban munsi ma khoi ngan kran men tag sngi kawai ke nang rem ka bangan bitangi ke ege bang hikai menen khnang man pin so tho epi ngan ai ke tang ne ke jing kran jonga ngimla ban sngo tho e yau blay klemo man se me khoi kita ka ke point ka bang kwa ngan kran men tag si pimla ban sngo tho e shapang blay ba shapang ki eke be dai ba blay la da kham dai daw man se me khoi jo blay kita ka ke jing hikai jonga ka bangan bitangi ke ege bang hikai menen gisngi fi ke nang rem kabang lap haga jingi dai ke jong brio baru play haga jingi dai baga jingi shakri play lesi dona peng jong fi pim so tho igene ngan pen ifi ga nongrim haga jingi dai jong brio baru play hang ni le singan kran kan kta ya kibubun bat kan penlong ifi ba pin so tho ba pleng la ngam dan ya gani ngam so tho e yo play fi de pin puni ga bible haga bible ba play kran ga jingi dai ke jong brio baru play ukran ba brio ubala khana ga brio hagani ga pertai ga labanong kha hagano no ga jaka umi na ga yeng ga bakum no kumnoro udai be ubakin jado ba ubakin jado laban sngo to yo play naga ga daw haga siti ga ba ar ki korin kala no ga san ga khat ga khat nyo ka lada unu udan how Jesus Christ kamon ulamat yo Jesus Christ ula yo e ga jinpen em ka ba how Jesus Christ lada unu udan how Christ ulang ujing tau ba thamai ke ga ba rim kala do no ba khmi ke ga ba thamai kala jalang kita ka de nong rim ga ba kwa ga ong pia ga jingi dai ga jong brio ba do play u play kwa shwa yo brio ba wat lada wan na ga no ga background ula banda na ga no ga niam ka ba ula kha ga niam bro ga kwa ga ong pi u hap bandai u brio u bala khapat u bala pentamai namar ublay kwa shwaya ka ban pentamai tu brio bat ndaula de pentamai tu brio usukla tamai usuyo ay gajin penem la khay usuk hima ublay snau tholot chapang ublay bat ka ba ar udan kaman priang yo men se me kho tangi tagi digi artli ki nongre ka ba ngakwa nga nong fi tang ngayo i ki brio ki ba persyang ka ban hikai ki tin ki jong play ki ba persyang ka ban krenj bang ki tin ki jong play ki ba persyang ka ban perkhat ban hikai ki wei chapang ublay nga snau bangan ong fi nang ni wali snau e ngan ong igde lada ubrio umpat kapat lada ubrio umpat mat e jingla ka ba mot ka ba shisha wat kat uno Nicodemus unang hikai niam u bakraw gi ju ubadan benta hapa gi nyo phongot apa ka to Sanhedrin wat kat Nicodemus snau tho ye ki kintian gi bo jisu krat
Namar dan ka pimi nang no kabalada pim kapat pim snoto nakatagadaw kan nongrim hapre ubriu bar blay ban snoto blay dan kan ban kayo briu siya hima ga blay bat kabaar ba unla ban snoto siya pang blay bat mo niyo ban ya ga bor ga blay siya kman udan ka man priang yo minsi makoy shaban nang ta dan erwe nakatagadaw ka message ka ban kong ko jong Petros hadian bo yo minsi makoy nakakit kam ke apostle ko nang ka ba ar pipulit khat balay pupra lay kundai uang ini kiktin to pin kala ka bomot baran pen baptist pi haga keteng ko jong Jesus Christ banyo map igi pop kata ka ban kong tam briu hapan kala ka bomot bat ka ba ar ko Petros kuren kata ka khubar ka ban kong tam ko bami nakasintor ka jong Petros uang kala ka bomot baran pen baptist pi haga keteng ko jong Jesus Christ banyo map igi pop ka ban kong ka ba pin yo map pin kapat bat ka ba ar wang ba pin yo priang igi jing ay ka jong minsi makoy balay kuren ni kanina makani ni kan nongrib bala na kadayang ibang iniyat baru blay kan ni percaya ban syakri yu blay ndan kam nganong bet nang ni kam phela piwan na kayeng ka syakri blay kat no kam phela pimi na kapateng ka ba syakri blay hadukat no lada piklempat kapat pimpat kelaka babot empat kai fisik himau play ba pimpat pediang yang mensi makhoi ba pimdan mensi makhoi ngakwa kan ong pikat kum gani ga bible ka mga puli mga barok ka way gani ga bible ka mga puli ngalap bawat haga testament ka barim ununu priyo umla baniya chabano mensi makhoi wat u Joseph umla baniya chabano mensi makhoi pipuli nga bible u David umla baniya chabano mensi makhoi baro ki hapan rong haga jingi dai ga bano mensi makhoi kat no tamangi haga ni ga testament ka haga baga yaga jang blay kupa kalakut haga baga yaga jang Jesus Christ ro kalakut ka yaga bangi imenta ka dai umense makoy lada ngim priang umense makoy but ngim dan yo umense makoy ngani tho ipi ngim sngal tho eru em chapang ka ktiro blay bat chapang blay nagata ka daw ngan tangi to ko point ka banga kren menin but ka dai bangin sngal tho snga ba chapang blay ban sngal tho chapang blay ni dan kam yo umense makoy but ngalawan ra menin balay ni dan kam yo umense makoy lani umense makoy unang yarap jangi ngalakren ba hagni ka point nga kwangan pen ifi ba pin sngal tho shushu balay ni dan kam yo umense makoy ka ay ka kam ko to umense makoy ka ba yarap ye ka jing em ko jangi ka point ka mga kwangan kren men daga singan bitang ye ka ba menin bal ka dai bangin sngal tho ye ka ba shisha nakabam shisha ka dai ka mga kwa ngan continue biang na menin ka singi nga klemla mangan pendap ye ka dai ka point ngalapan imenin ba umense makoy uyalam ye ka briyo shi ka jing shisha bat ngalapuli fina ka bible ba ujisu dai ka jing shisha Ketiin ke chok blay ke de jing shisha umense makoy de jing shisha ngalapan iba usatan ude kupal jong lam ler bat uhikai ke ni singi wanra tap ke brio ban lam ler ban penlong ye ka bam shisha kum ka ba shisha bat ngkhwa ngan ong ye ke ni ka por ni dan kam yo umense makoy ha ke ni singi ngan bo de ni ketiin ni dan kam palat ni long desperate but day pan yo pdiam no umense makoy bala ngim dan umense makoy ni singi ni em ka ya jong jing shukar kabala na kampalat kamsneo but ka jing shukar ka nega bala palat na kwanga no ifikin mau ka jing shukar ka yper na jing top ubriu batok ubashut hop ni pipi dang la ban lab yu hele ka jing shukar ka dai ka ba ri hadu ka tangata ka ba lana pim dan na ka bor ka jong blay pinum la pin sngoto ngan pini fi ka nega por ba ka jing shukar ka kamsneo ka dai daki jing hikai daki prophecy daki jing yetho pa daki jing penpau daki jing itu pau bat ban sngal tho yegani ngakwa ba pintip pimla pin sngal tho yegani shabar now men se makoy bat ngakwa ngan pen ifi yegani gapor ngene pure piang ya ka shiti ke jong yanes ngan pure ke shiti ke jong yanes ka benin ko ngakwa agani gapor ba ngana pen shai ba ha yegani ha ka shiti jong yanes ka benin ko nang ka ba ar ke khat ba khat pra u yanis u ang biang ni kin ko khon hap kalang ka por ka bakhat do but kuma pila yo snow bo taw bele persya ayo Chris wan mat mentaro la mi no sibun ki bele persya ayo Chris nang tangi tip bakalang ka por ka bakhat do u ang kum ne khnang manum islam an puli ka khat ba arfa wa henry mapi pi don ka jingpen sle now taw ba khot bat pi tip ik ek ebara fi tip ne ngan ethu ipi
snap ha ke jing pensle ke de bawan no men se bekhoy but uang ang ne mangi don ke jing pensle no to bekhoy ke jing li jong am ta sngi galong kan ngut le pleng jong fi ki snap ke ne jing kai jong a ba pi da tikna ba pi la priang yo men se bekhoy but pi don ke jing pensle ag jing em jong fi ken mau ke jing pensle u jisu no yat ha ke jing shikri tang lai snam sitang dan mano balaban pen bet you dan setan ke balaban ri ikhmat ja umdai namar bau dei khol job lei hen rei namar udai ubadan ke jingpen sle ja men se me khoi udwai ke kan thei ke dormat no pet ye ke dormat udan ke jingpen sle u yo I badan ke men sim jing krau but no duai ube ke men sim jing krau ke pet ke kan thei ke dormat ke bet biang but nganong la ngan pen ilot ifi ke jingdan ni ke jingpen sle jong men se me khoi ka ba kham krau pala ke ni ski kam dai ta mangin le kam dai ta mangin ithoi ke brio kan ma men se me khoi dai u balorni hare kan ma men se me khoi dai ke jing shisha u pen pau ye ke bam shisha bangin dup tip ye ke jing shisha but dai na ke dau la da pipule ne u apostol Johannes u la da kren shai ne ba ha ki sni ke khado kan ke jing shikor ke khrau but kala dep dan but lada lalu ke por ke jong Johannes kala dan ke men sim jing shikor kat no tam ke ni sni ke khado ha ka ta ke jing shikor ni em ha ka bala da ngim dan ke jing pensle no ta bekhot ni nom tip ke bara pipule ne ke khat ke ba ar huwe wa hey sorry na wa ar ha ke khat ke ba ar pun riu jang ne ke siti ju Johannes ke beningkong kala nang ke ba ar wang yakini ke ru ga tha pi shapang kita ki be lam baklai fi shapang jong pi ke ta ke jing pensle ya ka ba pila priang na u ka yaisa api de pimdan kam shu ba nuru uni kai pi hede kumba ka ta jing pensle jo kai pi shapang ki ke baro bat kalong ka ba shisha kam lang ka balam ler kumta kumbala hikai pi pin yaisa ha u nga kwa agini ka por bangan pen ipi agini ba pin snow to shy ba play ula bo yang aba de pi bangi dai bandan yo men se me khoi namar utip balai u ayo men se me khoi chini ka pertai haki bangai haga balang ga jo Jesus grace baka balang ka babot ki bangai asitulok ka pertai kinom sha shukara ki bodo ga jingdom la pi kan tat yo men se me khoi pin sha shukar bai but nga kwa ngan pen ipi agini ka por snap ha la pin pulina ni ka Bible kat kum ke shiti ke jong ki karen ke beningkong la pin pulina ka lanang ka bakhatar fin lap ba u Apostle Paul open shai ba u men se me khoi nda bu wan hau brio u ai ho kandaitli ki so ke jong men se me khoi ba u ai ro kandaitli ki jing ai ki gift ki jing ai ke jong men se me khoi but nga kwa nga nung pule lot igenen re sa pule mapina ki shiti ki karen ga beningkong kalanang ka bakhatar la pin pule na do khat ga basaw hadu ka khat ka bakhat way pin lap ba hikai yegi khindai tali gi jing ajo men se me ko hele ka way na gi jing ai gi bang kwa ngan pen epi ka ba dan kam tam gi ni gi sngi gi bakhat do gi bangi em la da ni dan men se me ko ai ni yo gi ni gi jing ai but ga ta ga ne gi shiti ki karen ga beningkong kalanang ka bakhatar ngan puli ya kan khat ka ba sipau uang gumne but how way pat ka ba try ki kamba ka ba umun sim jong play wa ai ka jing ai ha ka bri begin le kamba but how way pat ka jing itu pa but how way pat ka jing pinya pair ya ki min sim ka ta ni ka jing ai ka ba ngakwa agi ni sni ba play un ai hanga un ai fi un ai happy baro ki badan ka donot ka ba shisha ya ka ban ya ka ni ka pertai ban shakri utrai ka jing ai ban penia peri ke minse haga ktin English kong the gift of discernment na kwanga nang efik ni ka jing ai bangila ia ka bangin penia peri ke spirits fi ingala og fi agi jing kai baro but unlikely ki spirits la ni ke minse u minse mo khoi ka minse man but ka minse brio but day na kita daw la ka pimdan ya ka nega jing ai kita o minsim but pinya pair ya ka minsim pin sha shikora ga nega sni but ngan pini fi ba ka jing ai kita o play ya o minsim khoi ka day bangi don nega jing ai u jisu dan nega jing ai u don ka jing ito ya ka brio
kani ke jing ai kam dai ba pinai pet ye ke jing duna jing ke brio ye ke pop jing ke brio ba pinai pet ye ke jing bakla jing ke brio ba pin pen ram ke brio kani ke jing ai kam dai um takan mau ke jing ai ke jong blai yo men se me khoi ke dai ye ka ban yarap ye ka ban tai ye ka ban pen long ye ke brio ba ken la ban ya ba ban shakri utrai haba ke tu kanong Samaria ka wan o Jisu ban tong o ma ke pong jong Jacob u Jisu u pano igi sendran begini tiat jingbam balai naman nda haba u yakran barka u tiap bakadan kene ke jingai bat nda haba u yakran barka u tiap begini ke briu ke be em ke jing em ke bamlang kadan sangut kitinga bat nda haba u Jisu kuran kene u klempen pau yaka habadan briu u kuran ke por mensni haga por begi sendran baro khadargut kilale tiat jingbam shishnam ban u ong eka padan sangut kitinga bat u neu ba padan menta deu jong pa fi igini ke briu ke kala ka bamat ba tiap ba u tiap ye ke jing em jong ka nang no Jisu tiap ye ka ngani thu epi tiap tang namar bau deu blai ngkhwa ngani thu epi u tiap namar bau dan ye ke jing ai jong ke jing penye per ke mensim ula banyo i bagani ke briu ka khlemwan tang da kan lenti ka babet nre hapo jongka kadan kani ke jing tlat but kani ke jing pen pau ka khlem pen jat e ka khlem pen phaide ne ka khlem be no e ka nre kani ke jing ai ke yalam e ka shi ke jing la bot but ling ba ke jing la jongka ka shnang Samaria bro ko we ka shami utrai na khwa kan pen ifi ne ka Bible haki kam joge apostle la pen puli ne ka nang ka khan re khlam ne muslim o apostle Paul udan hagi ne ke jaka ha Philippi la pen puli ulat malaga sni ban yalap kin ke blai ma uba du silas na pi puli nang ni ka Bible ka nang ka khat riu ko kala jaga bang nang ele jaka du wai ba ka we ka shakri ka shok so ka ba kran blai ka kendo ba ni ka ba pnio shibun ka jimin toy ki kinra jongka na ba kran btong kani ka la but janyu Paul ba ni ka pertai ka da ong ni ki briu ki long di shakri jong blai u ba khli tam ki ba pen bana fi ye ka lenti jong ka jing penem fi ka ni ka briu ha ba ka kendo yo apostle Paul ka kran ni ka ktien ndai ka ba sneo ndai ka ba bakla ka ni ka ang kini ki long di shakri ki jong ba khli tam e ki ba pen bana hafi ye ka lenti jong ka jing penem but dai na ka daw nga khwa nga ong fi ka jing kren jong ka dai ka ba khlem bakla la dan mano bakran ya nga ba ong hakmi uniu de shakri jong trai u pa pen bana fi ka lenti jong ka jing penem ngani thui fi ngan sngal tanat ngan priang ngan da sngal tanat kum yu tau brio ndai ngani thui fi u apostle Paul nda ha ba ka le igene man la si hapo jong u udan yo men se mko but nda ula dan yo men se mko udan ne ke jing ai ba ta ka dai ban pen ye per ke men se but marsen pet ye ke jing kran jong ne ke brio sngal tanat ne ke jing kran na mar uyo i bagani ke brio udan kadan kamen sem ksot kamen sem baban kala penlengo igi babon baru poi se jil dai namar baule ka wai ka kam ka Bible kong ya kani kala le bonsngi upol ula snga wet ya kani ula phaidin bulang nga hukum ya me uklem am ya ka u am ya me kamat u apostle Paul udan ke jingyo i da umin sem khot badan uksot u bshang pa kani ke brio u am ne nga hukum ya me ha ka kerteng jong Jisu ban mi no naka ban ha ka ta ka ju por utau ksoi ula mi no naka pi kani ka dai ka bang kwa ngan ong pi kani gisni teng dan ki brio ki ba wan shapi ki ba kran ikum ki brio blai ikum ki brio ki ba wan ma wan ra ek ba kin jaman sim hendrai lana pim dan yo min sim ko but ya kani ka jing ai ban itho ye ki min sim pinum la ban sno to but ngani to pi kani ka gisni jong jing shukar ka ba lana pim sno to pin pa je ka ba bakla nga ai mo you play ba ha kani gisni ni la ye ka ban hikai gini snap ba pediang gini kian duai bo play un IP men sem ko balai nga kran gini balai nga thu gini ha gini ki jingi kai ko jeleo ngarum la kan kran lo ki jing a jo men sem ko ha gini ko WhatsApp message naman gini ki jingi kai ka bangi haban kran ka ha ka Bible study ka bangi kendo lang nga shwan ra igini hang ne kindiat ba pi baro pin sngoto teng pio iki snap hangan pen ifi teng ka wan ga jing pen power fi teng pio iki jing ito pau teng pio ga jing po sneu man la ngi pio igini but teng bi shim ba ka dai no play nga khwa nga ong fi ga ni ka por la da pim dan yo men se ma khot pin priang but kan pen po ifi she ga ba bakla pim tip nga ni thu ifi dan ki priu ki ba la ban I prophecy let's see ki ba wan I fi ga jing itu pa ba pin salong kum ta ba ba kan lang kum ta teng dan ga ba pen tiang teng dan ga ba pen command ifi teng dan ga
ba pin sarang fi bala phim dan ke jing ai ke jong min se ma khoi phinom la ye ka ba phin tip ka ne ke dei no blai ne kam dei na ka daw nga khwa nga no fi ke ne ke por ni dan kam palat yo min se ma khoi bangin la ban tip ye ka ba shisha na ka bam shisha nga ai ngo yo blai ha ke ne ke sngi bangin la ban dan ke briu ke bala dan yo min se ma khoi bat ke ba sngo tho ke jing shisha ne ke tin ke jong blai ni la ban ye dai ke ri ba ke jat ben rio kam ta me ke met ke jong trai ne ke jing shakri blai bangin ha ba ke jing shukar namar ni dan yo min se ma khoi ke la mi shibun ke jing hikai ke ba bakla nadu bang shakri trai nadu ke snam khat khandai spa prapunyau ngala shakri trai hadu mata ke sngi ngayo I hang ne shalok hagari ke si be jantia ke la mi shibun ke jing hikai ke ba wan nabar ke ba wan rai ke jing hikai ke ba harukom hende ai ngo yo play ba ka weiru ke khlemla yang ngadu mata ke sngi ke daw ke dei ba hagari ke jingi ni dan shibun ke brio ke ba dan yo min se ma khoi ke ba la ban hikai ke tin ke jong play ke ba dei bat ke ba la I ke ban ye dai ke brio ke mau ap so pol wang ini ke tin ngim long tang ke nong ya lap ini ke gospel hende ngilong ke nong ya daru ya ka kum nong ya da da ke bangila ya ke ban defend ya ke brio bakinum ha ke jingi kai ke ba bakla naman ni dan ni min se ma khoi ban ngila ban hikai ke tin ke jong play ke ba dei na kren nang ni ngadan ke jingi khle na kren nang ni de ke ikhtiar ke jong min se ma khoi jong play ba ga khwa ka nong fe ke ne ke ba hikai fi min ke sni ke dei ka ba satan sngal tanat ke min se ma man ke sngal tanat ke brio ke bam pediang min se ma khoi ke sngal tanat na ma kren ni ke ne na ma tip do min se ma khoi ni e ma ke sni jong ke jing shukar ke sami ke brio ke ban hikai fi shafang ke ban pin baklai ke trinity ke sami ke brio ke ban pin hikai fi ban pin phai biang se ke hukum ban se ke jingle jong ke hukum ke sami ke brio ke ban pin phai de ni fi ba pin kriar kiar biang ne ke ke bo blai ula bo ingi bangin pediang ban nge khwa ka nong fi ke ban len ne ke jing ai ke jong Jesus Christ ke ban len wat yo Jesus Christ hagini ke sngi na yang nang ne nge khwa kan kren ne ba fi dai bin sngal tho na yang nang ne ke jaka nge kren namar ni dan ne ke jing pen sle ni dan yo men se ma khoi bat ken mau nge khwa kan nong fi nang ne ka jing ai yo men se ma khoi ula long nong ye rap yingi u ye rap yingi bangin sngal tho yakab shisha nagabam shisha but I play when I bought a film nagasni but pin la ban ya chikman ban shakri utrai ling ba ga jing hikai kabar na kwangan pin fi ngim la ban sngal tho ai yo play lem ni ke ba kan jaman sem klem mun sem khoi kabar ga ba kwangan pin fi na ga bible dang ni pule ban nga na ga gospel ga jong Matthias tang khandiat ngan pule na ga nang ga ba arpun rio kani ke de por ga bo jisu udan ga jaka ga jingele ga ba shirkhai tam ga ne perthai but ulet get semani but no rung tu ya lam petras yu yanis but you jacob ya gaban dua indai kini ki yothia balai ki yothia wale penrami ki ko mga juang dan gi brigu bakran ban ki ong ki sanran ki yothia ka por ga ba ben duai ujisu klempen rem usuami ki ka do ka tlot ndai ga minsim ga sman klempen rem fite balai klempen rem namaru jisu tip bade tang mo umar wai bodon minsim khoi ki sanran ki patdan minsim khoi ni ka por ha ka por tang jing e ndai duai ka taru ga secret if video bin tip balai pitlot ga ni sngi ban duai balai pitlot ga ni sngi ba pimla ban shakri blai ka daw ga dei pimla pin bot yu jisu pimla pin ban ya ka bor ha ba pidan preng jing ele ka bakat ni lada pim dan men se ko fi you jisu rung se get semani ngan wan ra ni ko point no rung se get semani ko bible kong ha ga nang ko ba ar pun riu ko khat ba lai pu kun dai tin ko jong play kong ula le chua khndiat ula dem de pelup ula duai bu dong ko pa janga la de don na ai ba ni ko khuri kan yo lat no nga pen ban om ku mga mon mga hande tangkat kumba meman kata ka ko point ko mga kwa ngan wan ra u jisu le duai get semani ndai ka eru namar ukwa ban tip ya ka man ke jong play what kat u jisu duai ya ka man ke jong namangi dan la ke jong ka man baru play dan la ke jong ka man ban tip ya ka will ke jong play kadai ka dan kam tama ke jing shakri play but hadu menta dan shibun ba ki banget agari ke jingi ki ba kwa ban tip ya ka man ke jong play but nga kwa ngan pen ifi nang ne snap bahangan pen ifi ngim tip lut ya ka man ke jong play ban tip ya ka man ke jong play nga kwa ngan ong ifi ke de badan kam kham tam le le ha ga jaka jong ke jing duai u ji sang ne ulet ban duai balai duai ba un tip ya ka man ke jong play balai ka man ke jong play ke de ya ka ba un le ban sha ya ka ding fna
anda habau tip bagade man jong blai unum salia ban shaika but aga khadu jisu tip bagade man jong blai badene ga tagada umi nang ne usha kem but usalek sig jing sha bishar but usha ga ding fna mo tip ka man ga jong blai u ga dei ba un yap ala ga ding fna ban ba ga pop jong aba jong fi na khwa ga nong fi pim shitom ma gini gisni la na pimut ban duai khmat jong blai kan no wat ki priu ki jin jar gini gisni nganget wat ba fi gi be yo snawro hadu man ta gisni fi duai but pim no tip la ga ni jing duai changa kadai ga bakat kum ga man ga chong play na kam dai tang ni shidwai tang ni yam tang ni chinjar tang ni pan no play palat iki ba ngim tip la ga dai ne em ga man ga chong play na ga ta ga daw wan ra iki ga point changa bala na ga dai fi pin tip che ga man chong play pi dan kam yo min sim ko chong play na mar pinum la ban tip ga man ga chong play wat kat u jisu haban na duai ban tip ga man chong play kat u tamanga ban ma fi ni dai ban duai ban tip ga man ga chong play so tip tang iki jing duai changi la shu pen sep kai la shu gile kai la shu jinchar kai la shu pen slam kai ka daw ka dai namar ba ni duai shabar na ga man ga chong play na khwa ga nong fi ga ni ga por na don man kren da ga batikna ba ha bala da pim don yo min se ma ko pinum tip ba pin duai ka ba kum ga man ga chong play namar ka shiti ga chong absol pol shi ga nong rom ga nong ga pra ka da khat ga ba arfun riu ngan pule ga ne ka am kum ne ha ga khat ga ba arfun riu kum ju min se ru u ya rap lem ga jing tlat jangi namari ka ai ga bangin duai kat ba dai biang ka man chong play ngim tip sho hare shi shau ta min se mu kurpat nam ta jangi ga jing wor hirer ki pamla ong utaken u ba yet ki donot u itho ka ai ga jing mot ga jong min se na ba u kurpat na ka banta ki riu khot kat bakum ka man ka jong play kata ka ne ga khat ka bang da kwa bang ni kai fi kindiat ga ni ka por ban tip ya ka man ka jong play ka ne ga badan ka ban duai ngan ongum ta happy ga ni ga por ban duai kat kum ka man ka jong play ka ne ka banum le no ei kanum le no ei ka por duai jong fi ha ba fi tip ba fi duai kat kum ka man ka jong play but teng ngani thui fi ka clear jangi kala shi batai you play teng dan ki brio ki duai ngayo I ki ba klem na snow tho ba ki duai ngayo I dan brio ba duai ha ba pha duai ga sha udwai ga beneng udwai ga khindau dwai lu ga perthai bro ko bai hado ba ga sha kala puja bat nga kwat na ong pi teng ni shu bon kten ka dan brio ga dwai ga pang kili dwai ga missionary ga dwai lu ga beneng ba ga khindau teng nga kwat na ong pi ki brio ki dwai ya ga beneng ba ga khindau bat msno tho teng na ga dan jing e ki pan shi pan no play bat kim sno tho nga kwat na ong pi na ha ba pi dwai ga no ga jing dan kam pi puni nang ni ka ba ga da kren chai ko min sim jong blay u ya rap lem ye ga jing tlat jingi ni dai gi batlat nga kwa pin admit pin priang ye ta ba phi tlat ga jing dwa ndan we brio bala ban snow sarang ba u dai brio ba khlan ye ga jing dwa baro khan ni don kam ye ga bor jong min sim ko ha ga area jong ga jing dwa na man ngim la ngin dwa ga ba kum ga man ga jong blay nga ai ngo you blay ba blay khlem bo ye ga jaka ga ngini khun ga do ha ga jing dwa ula ayo min sim ko u da ong ne u ai singapa wang ye ni kitin wang na maru tau min sim u kurpat na ga benta jini kani ga kitin ka dai ga ba kwa nganda hikai bahaya fi ga ni ga por kan mau PDY PSI wal it klat ba dai min sim kho jong blay la da pila priang ye min sim ko u ba dan pa ga dono jong pi ga ba ga temple ka jong min sim ko but hapo jong ni ga temple u dan ga prayer meeting ga jingi seng duai ka ba u ye duai rin kat ba ga min sim jong fi u ye sa u kurpat na ga benta jong pi khmat jong blay but ga bible gong ga khat ga ba arpin yo gong u yet igi dono ba u itho ye ga jingmot ga jong min sim na ba u kurpat na ga benta ki riu khot kat bakum kaman ga jong play ai ha gini ga por kat ba nang kren ye gini ba pinong try priang ku try ye gini ga jing duai janga ba le pimong try nga plelo de jing mot janga bar nga plelo de dot note janga baro ba men wan ga dot note janga ba men ayo min sim ko naman nga duai mela ga singa kwa ngan tip ba nga duai ga kum ga man ga jong play ba ye ga jing don kam jong fi ye ga jing e ga ri ba ga jat bin riu ga ne ga ba jakat ne ba ha ba ngi duai ba ngi tip ye ga dot note ga jong play ba ba ngi tip ye ga jing mot ga jong play daw min sim ko ngi la ngi ni sa ba ngi ni ye ga jubab ga ba kham kloy ga jong play
ai ngoi ublay mentah ke ri ke jengi ngi yo I kalau sedang dan ke jubab ke jengi dai ba ke ni ke jingpang ke ri ke jengi kalau sedang lait ni ke jingpang ngai kat banginang hikai kat bagi priu kinang duai kat bagi priu kinang snow tho ye ka ban duai kat kum umen se ma kho jong blai fin yo I ndan bo jingdom ka bala ban yang ha bangi duai kat kum ke bor ke jong blai nga puli na ke tien ke jong blai fi na ke ni ke sti ki nong rom nga khwa ba fin snow tho ba hai ke ni ba na do men ta ke sni wat chi duai da ke jing mot jong fi wat chi duai tang da ke jing nang kren jong fi wat li chi bun tien bit au jisu khmat jong blai na ma ke ege ba fin panu blai la dep tip lupa ne ha ba fi rung chi ke jaka jong jing isai pimla pin isai kat kum ke man jong blai la da fi ya like now men se ma kho jong blai men se ma kho jong blai u de ba ya rap ye fi ha ke area jong ke jing duai be ne ta ka dau nga kwa men ta ke ski ba pin pdiang ye ke ni ka ba kren da ka ba fi pdiang yo men se ma kho khat do ya kan pen e fe ke ni ke por ba ngim sngo tho e shapang blai lem da dai do men se ma kho ka ba khat do ka ba ngan kren hang ni le singa on khat do ha ke ni ke jing kren ngan septeng biang ka la shai ne ha ke ni ka ba kren men ta ke sngi nga kwa ngan on fe ke ni ke voice ka ba live po ka ba nga ai shipi men ta ke sngi ngan pen e fe ka ba ning kong ka dai ba ngin sngo tho ye ka ba shisha na ka bam shisha la ayu men se ma kho ba ngin tip ye ka man jong blai ba ngin duai bat ka ba lai ka ba nga kwa ngan kren fi hang ni ka dai ba ngin tip ne sngo tho ye ka jing khat ka jong blai la da klem men se ma kho pim tip ye ke jing tmu ke jong blai ke plan jong blai ke jing im dofi ke jing khat jong blai ke jing im dofi kat nungut ke briu ke shisha nga yo I ke bada ang not palat ban shakri utrai shibun ba ke briu ke kwa ban snow tho ye ke man ke jong blai ke kwa ban tip ye ke jing khat ke jong trai ke jing im kat nungut ne breng jong fi tip bakalong serious nga bo de te tien kani ke dai ke don kam kat ta kata bala da pim tip ye ke ege bo blai bo fi pin le kani ke pertai teng teng I shakri u blai ni tare ruma bangi kta lo dik eke baro bat ngim singo tho ayu blai bo ge jing em ge jing pim tip ge jing khat ge jong trai nga trai ba menta ge singi ngan ong biang ye fi na ka ta daw kalong so crucial ke dai ke don kam kalong critical ngan ong fi bakala dai ke por ke ba pi dai ban ong trai nga kwa palat bangan yo priang no men sem khoi na ngam tip trai ayu me mot ye ge jing em janga mela pin em nga trai ke ege ba me kwa nga bangan le ge ni ge pertai na dan ki bri ge bi yo I tang ki kat to ne dan ki jing sengi bi yo I be ben pastor dan ki jing sengi bi yo I be ben men besan dan ki jing sengi bi yo I be ben rang ba balang dan ki jing sengi bi yo I be jing shakri blai ge de be tang ya ga ban yalong kita ki nong yalap ban yalong kita ki eke ba la yo I ge ni pertai reken mau ha ga hima ko jong blai de tang men se ma khoi u betep ge jing khat ge jong blai how way po way bangai but ngan the proof if in the bible but de tang dau men se ma khoi ngila ban singo tho ge jing khat ben ngan pen ifi be yo ka le no ge jing em jong fi ba yo ka shu waste kai ge shu le no ge jing shakri blai ge jong fi na kwa ba fin tep ge ni ge jing khat da ka bor ge jong men se ma khoi ngan pen ifi na ge chiti ge absas ka le nang ba ning kong ge khat ge ba khat san u ni du pri jong blai ba krau u ba ha ba u hikai ge tin ge jong blai u da tep ye de ba blai khat ye u ko mo apostle u da ong shai na ngam me fer ne ge wepat na de wa apostle ba pi yo I u da pen shisha ye ge jing khat ge jong blai ba u da long show apostle but namar ba u la lap ye ge ni ba de da min se ma khoi ba u la ban sngo tho ye ge jing khat jong blai ge jing em jong nda u lecture Ephesus nda bu krane ge balang Ephesus u se duai kum ne wong kum ne ngan pule na ge shigi ge Ephesus na manin kong ge khat san te ter wong na mar ge ni ge daw mangaru abang ala yo sngo sepang ge jing et ho jisu bo trai ge ba na preng jong fi bat ge ta ge jing et ge ba pipin I shigi ri khoi baro ngam wai shu la ne ngam ju sange shu ban ai ngo na ka benta jong fi da ka bakin mau ye fi ge jing du wai jong nga ka ba mot na duai na ka benta ki ba nget ha Ephesus man la ge sngi balayu duai shi duai bakin yang scam shi duai bakin yo ye ge jing kat jing kya duai ru tang bakin roy ge spa ge po ke jing long concern ke jing ke clear jong bo duai ke de ge ni ngakwa bangaru abang keren kani ge de ge jing ke clear ge bang dan bang ke tak dai bang ngaduai ong ni ngakin mau ye fi ge jing duai jong ong apostle Paul ba play u Jesus Christ bo try jing u kpa ge buram ai happy yo min sim jo ge jing start bat ke jing pen pau ha ke jing tip chapang jong u ketaka dega ba uduai bo play un ai lang ha ki brio yo min sim jong ge jing start bat ge jing pen pau ba pin tip ong ga bible ni ye ge jing tip chapang jong u bala pen shai ki khmat ge do not jong fi
Bapinyo tip ke ay kalong ke jing kerman ke jing kat jongu ke ay ke jing kenrai ke buram ke benta jongu hagi riu khoi ke ay ke jing krau tam e ke bor jongu shengi ke bangai kat bakum ke ta ke jing trai ke bor ke jing klan jongu ke baulo trai hau kres kabau min fi mkhot ula trai how Jesus Christ min ba ula pin mi pat ye u ngi ba yap ban ula pin shang u shaga ktiga man ke jong u hagi jaga benang ngam jula ban mudur ba what you Jesus dai min se mkhot u ba trai but dai ma u ba pin mi pat yo Jesus ngi ba yap ke shiti shiki nong rom ke kren ngi ta ga nang ba prala le pin pule ka ongi ngi ktem snap ngan pule nagni ktem ke jong blai ka ongi ngi ktem le pule nang ba fra ka khat ka khat wei kong hendai la dau min sim jong tau bala pin mi pat yo Jesus ngi ba yap u shong sa po jong pi u tau bala pin mi pat yo Chris ngi ba yap un pelong emru i met ba yap jong pi dau tau min sim jong u ba shong sa po jong pi nga khwa nga ni thui pi hang ni ka ba du kong ba nga duai ong wa so pol ba u min sim jong jing start ba jing pen pau unyo ya ga ban pen shai ki khmat jong da no jong fi ba pen tip kat no ga long ka jing kan rai ka jing ka jing ka kat no ga long ka jing kerman ka jing khat jong o hagini isni nga yo I ngasno benut bangan yo I kidan ki bring bedan ke potentiality fi dan ke bor ke bo play la ai fi and I kambon ngi shin rang me kan tai pim tip ye ke jing khat but ke sno si men ta ga dai bangi dan ha ke jaka ke ba leadership ke klem recognize ki nong yalam ki klem I tho ye ki bangai shibon ba ki dan ke jing khat but kambon ngi let jing isang ngi long ko melek pe football ke stadium bare tang khandiat ngot ke be le ball but shibon ba ki nong pe kai ken mau ke jing shakri play kam dai ke jaka bangi let pe kai ha yeng mani bangi let pe kai ba tang wei kuren but shibun ba kilong tang kinong pe kai bangi shumi nang to ngi sia thap kti bangi mi nang to ngi sia kren ngi jing kren mala ke sande but bangi shuk sakut kumta ba ka khat do ngi yap bangi let no nang ni ke perthai nga kren kham e ke ni ke mau ke jing shakri play kam dai ke stadium ke bangi let pe kai nga khwa ngani thui pi ke jing shakri play ke dai ke ngan ong ni ni dai ke participant ke dai ke no ye shim benta ha ke ba baro ni dan ke jing khat no trai but la dai ke no ye lam kim la ye ke ban ithu ye ke jing ai ke jong play ye ke jing khat ke jong play ye ke plan jong play ye ke jing thmu jong play ha ke bangai nga khwa ngani thui pi ke dai ke ba e but dai na ke te dang ni dan kam palat e ni ke sni ye ke bangin dan ke brio ke ba dan yo men sem khot ke ba sno thui ke jing khat jong play but ke bala ban ithu ro ye ke jing khat ke jong play ha ke ba pa ke bangai nga tuai men ta ke sni bapinum shukala long tangki banget ngas ngosi bagi brio ni sini kisi penbon ni brio pagi jing seng batang ko wei bangin penroi ke jing ai bangin ai ke wei ni kisi pau bapak tu ke balang kala roi bangi dan kata kan mau ke jing roi ke besisha kam dai tang namar bangi dan hagi jing seng bat bangi si roi tang ki khle brio kan mau kwa ngan kran pi ni dan kam yo men sim khoi namar bangin snel tho ke jing khat ke jong trai namar ha ke wei ke sni pin hap yang mar wei khmat jong blai bat ya katam lan bala ban jubab dan pastor nang yalam bala ban jubab nam ta jong fi pin hab ban jubab ma fi marway ka ai ga fi le hadien bo blay la pen em fi hato pi dan ne em ka jing sngo tho ba ye ka ta ka bo blay la khat ba fi pen trai kam ye ka ta ai ngin sailot ye ka ta kat bangin ang em tangin sailot ye ka ta ha ga jing em ga jingi kan mau nga kwa nga nang fi dan ki brio ki ba la lum kai ga spa ga jong ki ne ga perthai ki ba kunai ga pisa jong ki bam tre wa tang ga ban bam baha ki bam tre wa tang ga ban riam baha wala ki dan ga spa sibon nda ki yap kim la ban ke de erwe bar ki yap ringkat ba ga pisa ba ga tu ga pisa kalong le no e ga jing em ga jong ki nga kwa nga nang fi ngi ki bangat ngi long te kum ta kan mau ngi dan mangi ga spa ga khrau palat ga bo play ula ai hangi men bagi la shamio Jesus Christ ni dan ke spa ke jing show ko la buri ha ke jing em jingi ke jing khat ke bakrau bat nge kwa nga nang fi lana ngim pentrai kamiki bat lana ngim la ban say no ki ha ke por bangi dang em ngin yap ringkat bagi ni ke spa on tap dan buram bat ke jing ai ke jong play ngam kwa ba on tap dan buram ya ringkat bagi jing ai nga kwa bangan sailot ha ke ni ke pertai kat bangan dang em kenang bangan penan kami kan am ta ke buram ke jong play bat abang ngin let thuli na ke ni ke pertai bat ngin yo ka bai no no try hagi sngi ga bakhat do nakata daw nga kren hadukat ni nakamta jongfi nga kwa ba pintip ba klem moment sim ba khoi pimla pin sko to a shapang blay lani shapang gi bagin jamin sim nga lapin e fi minagis ni bangi dan kami moment sim ba khoi bagin sko to ya ga shisha na ga bam shisha ba bangin tip ga man ga jong blay bangi duai
bat ka balai bangin tip bangin sngo tho i ga jing khat ga jong blai ngada ngai bangin ga jing i kai kan long ga jing ga khu i fi bat nga ngai u blai nang a shu shu nga bang la ban hi kai shu shu khnang ba phin sngo tho tang ha ko wi ga nong rim ba ha ki ni ki sngi ngim la ngin ya chikmat la rang im dan yu men sim ko ngada trang ba phin da yo mat yo men sim ko u men sim ko dan ha jan jong fi ba la fi duai wat men ta ga sngi un yo ya ga ban pendap fi ba don pen sle fi tang ni duai lang ha ga ni ga bor ku trying a duai a play a baro gini ga briu ga yo snow gini ga ktien ga jame ngala krenda ga do not baro ba ga jing shit ham ngala krenda ga jing tmu ga ba bet ken try daga jinget lu play ga kren begini ga briu kat ba ga kren nang ne kan dan ga jing ta ga jong men sim ba ko ba men ta ga sngi ken try play ken sha shukor nang ne shikmat ha ba ken pdiang ga jing pen sle ga jong men sim ba ko na duai lu a play ba jang ba ha ba ki duai kinum lena e kai ha ba ki duai ha ba ki dan men sim ba ko ai ken rung chi ga jing dai ga ba kham de liu ha ga jing ra no ga jong men sim ba ko ga jing duai junkie na ma ro men sim ba ko yu tip ya ga man ga jame ko pa ga duai men pen sle ke ba ki duai ai bor ba ken mi shibon ga brig ba duai ga man ga jame duai lu try play ba ken dan ga try Gabriel, ki padan ke jing snow tho daw men sim bekoi. Bagi la ban yo I ke plan ban ke purpose ke jame kan try. Bagi la ban snow tho ke calling ke jing khat ke bekrau. Bangin la ban long ke blessing ke jing ke khuche ke bon Gabriel ke sngi. But bangin la kan try bangin tap no ke jing ai ke jame ke jing em jingi. But khat do kan try bangin la I ke ban jubab khmat jame. Ha bangin yang ke sngi ke khat do. But bangin yo bainong na me kan try. A blay be it ngada nget bangin ke ktien kan long ke jing ke khuche ki. Ngat waya play men pendap iki daw men sim ko pendap iki de jing pen sle but yala me ki bakin nang ban duai wa ga jaka ka ba marwai kini op diang ini ka bor ga jong men sim ko ga yeng joki nganget ngayo iken try ha ga bakin jaman sim badan shibon gi ba yo op diang men sim ko wat ha ga ni ka bor ken try na palai do iki jing pen sle jame ga jing em joki ngayo sno ga ga bor jame ga ba hiar ha ga ni ka bor ngayo idan gi ba yo jing pen khiaru wat ga jing pang joki try nga be iki ni men sim baman ga bamut ban kta ga met junkie at why ga nakia agini gisni wara bagi hapan shong yen gini o mat pen ban ga jing pen kia but I ba ka try play be it jonga gini o mat wat ga jing pen dap ga jong men sim ko try nga ai ngo ime ha gini ga por na mamelong play ba kraw palat but nga sno buram ni gini ga por ken try jisu be it nga nget men yo lot ga buram ga jingo ba ga jingero ha ga kerteng ga jong jisu mi twai amen but amen ko mga jukor pat ngan ong biang ifi ngap ha puli ha pet igini khat bible don ke donot ka ba wat yo play but pin kam so to shu wat na lol ka bangala kren na maru men sim jo play unang pen sha shu ifi but ka banga kwa ga dai ba pin share chigi weiru but yarap iki weiru da ka ba pi ai igini ki ching hikai kan lo ka ching men toy ga ba kraw ko play shibon play ko khu ifi amen